Hapdeng ka jingmih ka jingïakynad hapdeng ka jaitbynriew Khasi Pnar bad ka jaitbynriew Karbi kaba la mih naduh kine ki sngi kiba la dep namar ka jingtur jong ki pulit bad kumjuh ka jingtur jong ki paid Karbi ha ki thaiñ khappud jong ka Jaintia Hills bad ka Karbi Anglong District. Mynhynnin ka miet ka la don ka jingïakynduh hapdeng ki nongïalam jong ka Jaintia Students Movement bad ki nongïalam jong ka Karbi Students Association. Bad kane ka jingïalang ka la long hapoh nongbah Diphu, kaba long ka nongbah jong ka Karbi Anglong District. Ha kane ka jingïalang ka la don ka jingïatai ka jingïaphylliew jingmut hapdeng kine ki artylli ki kynhun seng samla pule jong kine ki artylli ki jylla bad jong kine ki artylli ki district. Bad ka jingthmu ïa kane ka jingïalang ka long ban wanrah ïa ka jingshongsook shongsaiñ hapdeng kine ki ar jaitbynriew kiba don hapdeng khappud. Na ka liang ki nongïalam jong ka JSM bad kumjuh ka KSA ki la pynpaw ba lada ym don ka jingshongsook hapdeng jong kine ki ar jaitbynriew ka long kaba eh shibun ban wanrah lane ban tem ïa ka jingïakynad. Ka liang jong ki ruh ki la kyntu ïa baroh ki jaitbynriew kiba don hapoh kane ka thaiñ ba ki dei ban don hapdeng ka jingshongsook shongsaiñ bad kan ym mih satia kano kano ka jingïakynad namar ka jingïakynad ka wanrah tang ïa ka jingïaumsnam. The young people of today in Jaintia Hills and Karbi Anglong need to understand. Mynta ka sngi hadien ba ngi la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang hapdeng ka Karbi Student Action bad ka Jaintia Student Action. Mynta ka sngi pynlong ïa ka jingïalang mynta ban wanrah ïa ka jingsuk jingsaiñ jong ki paradoh parasnam hapdeng ki Karbi bad ki paid Pnar. Te na ka liang ka jong ngi, ngi kyrpad long kaei kaba ngi ïoh ngi wan hangne hapoh Diphu ban kyrpad ïa ka KSA ba ngin rah ïa ka jingshongsuk shongsaiñ hapdeng ki ar jaitbynriew. Te ka long ba phi i ha kine ki sngi ba dep, ka mih ka jinghuri hura, ka mih ka jingïarah tiar, ka mih ka jingïamaham hapdeng ki ar jaitbynriew. Te ngi na ka liang jong ngi ngi la wad, la shim ïa la ka jingïakhih, ka jingïaleh da ki tiar ba mynsaw kan ym wanrah ïa kata ka jingsuk jingsaiñ jong ki paradoh parasnam jong ngi ba don hapoh ka thaiñ khappud bad ïa ki paralok Karbi ruh. Te da kata ngi la wan shane shapoh Diphu, wan ban ïakynduh bad ka KSA, ban thaw ïa ka committee, kata ka committee ka dei ka Student Committee for Peace Initiative. Mynta ban wanrah jingsuk. Te ka long kaba ngi na ka liang ka jong ngi, kaei kaba ngi kwah ban kyrpad sha ki paidbah mynta sha ki paradoh parasnam la jong ba don hapoh border, sngewbha ïaishah bad ha kine ki sngi ban wan ngin ym pynslem shuh, ngin ïaleh ban wan sha phi ban pynshai ha kano ka nongrim ba ngin long noh kita ki briew kiba shongsuk shongsaiñ, ba ngin ïoh ban ïaid ban ïeng, ba ngin ïoh ban ïa kamai kajih. Namar ngan ong ïa shisien, ka jingïaumsnam, ka jingïamaham, ka jingïaleh thma kan ym wanrah ïa kata ka jingsuk jingsaiñ hapdeng ki ar jaitbynriew. Start ni tu pher kor ni video ni. Pher. Ya.